Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kajing Khladnoh kindit juga kong Jennyfer Joan Kylla hakakat pratrik ukala lingkot arja arpusau klalong kajing duk nong ka bakrau omtang ye kayeng kasam henry kashnong ka thau ye kipat ba ka themri Bhoi but wat ye ka jelahi barok away namar bakani ka Longkmie kedai ka Khladnoh Synñiang shikadai nak benta ka bah kamiat but karoi ka par jang kipat ba ha ka jelahi barok away Katkum kajing pentip jang ki bahayeng hasam ka kong Jennyfer Joan Kylla kala Khladnoh nakani ka slapur thai hading kajing shitom ka belaban kat tu kat nepor Kakong Jennyfer kala no shadien ya arngut ki khun lai ngut ki khun ksiu but ya ka yeng ka sam hi barok away kumban pentip hang ni kakong Jennyfer kala long ka headmistress barim jang ka Nehru Memorial Secondary School Umsning but ka headmistress barim jang ka Eden Academy Secondary School kala long ru ka president barim jang ka Sangkin Thai Umsning ka dekhot barim jang ka Meghalaya State Commission for Women ka chairperson barim jang ka Child Welfare Committee ka Bhoi but ka president jang ka Women Organization of Bhoi District Ya kemet badangsa jong kong Jennyfer on sependap hak arpotrik ukala lingkot arja arpusau haying sa bat ban but pat se ka jele on tap haulum jing tap jong ka balang ublei hak shnong umsning